ngidang ele kapala bani kun ban prio ya kapten khasi kum official language ndoi ka government of India kam pateo ka pha maningi ni governor gi bakran de hindi gi bangi me su su thawi ngi kan ki telah ki ong bagi la circulate dengan English version tu perlu governor kun sto mil de banwan lari kan shong hi labian circulate kini labian boleh ki wis ka por ke ju ban shong tu di kenta ban snap ya kapten gi bangi ni su tu ban ini ban kelat bagi pat ba bagi nongelam ki baiki ban penyo ya ka state le jong dari parlimen ba ka sarkar asam ka persang ban pulang ka asmi ka official language tema kata-kata kena ban insult ya gitu ki leaders ki bala ya phone ki pat ba kani dai ka dai ka jingpi bangim don ka burong ma it shows a complete disrespect ya gitu pat ba ki nang ka dai phone ban penyo in state kadi ka stand for voice of the people party because sung ka party ni yang konorim ka pat ba kuat ngili ai ki pat ba ku ti ngi bingi de